Haga jingle kai T20 hapareng ka Pakistan Persia eka Zimbabwe. Haga ngi jingle kai ka Zimbabwe ka lakhur ka nam job. Adin bagalala abat prelim salit ya ka Pakistan da ar weekend. Haga jingle kai Premier League hapareng ka Fulham Persia eka Brighton. Haga ngi jingle kai ka Fulham ka lakhur ka nam job. Adin bagalala abat prelim ya ka Brighton da laila ka way. Bad haga ngi jingle kai Iwobi ulay ban tap argol na ka Fulham. Kada haga minit ka basau, bad haga minit ka baprap nyaw. Hagawai par gacing lekai hapreng ka Bournemouth Persia ega Tottenham. Hagan gacing lekai ka Bournemouth kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelem ega Tottenham da shigol lanon. Baria gan ka shigol jong ka Bournemouth la yoban tap. Haga minit ka bakhat nyaw leng bau din. Haga jing lekai Indian Super League hapreng ka Odisha Persia ega Hyderabad. Hagan gacing lekai baro artli ki kenhun ki Iakhait. Klemla bat pen khijar. Nadu bas dang ka jingle kai hadu bokot jong ka jingle kai wala baro artli ki kenhun kila persyang kato kane bari open khijar Henry ki klem la ban penurlong haga jingle kai I League hapreng ka kenhun jong Emboklang Nongkhlaw ka serini didikan Persia eka Rajasthan FC haba pai sya ka jingle kai ka kenhun yele kai jong Emboklang Nongkhlaw kadang yaj peteng ban khori ka nam job hadin magalala ban pelim eka Rajasthan FC da ar la kawai badhaga ngi jingle kai Angel Orleans ulay ban tap argo nagbenta ka serini didikan hagway par ka jingle kai I League hapreng ka Shillong Lajong Persia eka Inter Kashi haba pai sya ka jingle kai baro artli ki kenhun ki klemla ban khijar nadu bas dang ka jingle kai hadu bokot jong ka jingle kai wala baro artli ki kenhun kila persyang ban yo pen khijar Henry ki klemla ban penurlong baleng bag na ki jingle kai ka Shillong Lajong kayo khur ar point na kilai teli ki jingle kai ki jong ka halaying bat ka don haga kerdan ka bakhandai haga mi ye khen point